Ka jingkhwan myntoi da ki katto katne ngut ka lah ban buh jingmapad ïa kiba bun ki paidbah ha ka liang ka koit ka khiah. Na ka bynta kito kiba shong ba sah hapoh ka shnong Khyndaimar Baridua, Ri Bhoi District, kumjuh ruh ïa ki paidbah nongleit nongwan bad ki khynnah pule jong ka USTM, kumjuh ruh bad ka RIST. Kane ka la paw pyrthei dei namar ka jingbym banse jong ki paidbah ban ring mynsiem ïa ka pumpum kaba mih na ka jingïaid jong ki spah tylli ki kali heh kum ki dumper kiba ju ïaid ju ïeng lyngba ka surok Killing. Ka jingmih jong ka pumpum lyngba utei u surok ka la long kaba itrim shikatdei eh bad kaba la buh jingma ruh ïa ki paidbah ha ka liang ka jingring lyer ïa ka lyer kaba khuid kaba suba, hynrei ki la hap ban ring pat ïa ka lyer kaba dap da ka pumpum. Une u surok Killing u dei u surok uba la dep ban tei da ka surok rong. Hynrei namar ka jingïaid kaba khlem sangeh jong ki spah tylli ki kali, khamtam ki dumper kiba kit ïa ka khyndew, na ka jingpynmadan ïa ki lum ki wah kiba don ha kitei ki jaka, pynsniew dur bad pynsniew hi ruh ïa utei u surok, ka la pynmih ruh ïa ka jingpumpum kaba shyrkhei. Ban lait na kum kane ka jingbam lyer pumpum, bun na ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ kim banse ban ïai theh um ïa katei ka surok khnang ban lait na ka jingeh ha ka liang ka koit ka khiah da kaba ring mynsiem ïa utei u pumpum. Ha ka liang ki paidbah ki la angnud ba ki bor sorkar khamtam kum ki bor district ki dei ban shim khia noh mardor ban pyrkhing ïa ka jingïaid jingïeng jong ki kali heh lyngba une u surok ruh ban maramot noh shisyndon ïa une u surok Killing.